ki jaka sumar covid ki badona ke jela kilas dang mentally hadin ba ki nongpang ki biabit ya kan ni jing pangklam kila nangduna kadbanang ya kesngi kumbalong minta na ki siajar prap saudeli ki jingti abalapan kre na ke benta ban sumar ya ki bapang covid hadu praspa khandai purnutli kila shongthli batang shispa prapu pratli ki dang don nongpang tangha east ka hills naka news pa sanpu pratli ki jingtia Sanspa kandai pusautili kilatili klem don nong pangsho. Habaya Grand Batu Administrative Officer Jonka Dr. H. Gordon Robert Hospital ba KW Mabanyang uliyato ba kumba kalong minta kajingdon kipai ba bawan sumar pang COVID kaladuna hadu kata-kata. Layato ba hakapor ba ketiga jingpang kadangjur na ki hinriupo jintia balabu ban sumar yaki bapang COVID jan baro ki download daki nongpang. Mentapan kidon satang katu kan dengot. Kalau mentai ngelapan syahdu mana bahagia terkopor kepada juru bahagia ni COVID wave bagi patients kita ngila buka maximum number of patients kita ngila aban admit COVID patient kita itu 60. Jadi don kipor kita itu 50, 55 komta. Nah almost 100% lah jandap. Di haga bakum kata ke situation nak kalian kau kesal kamtam ki doctors, ki staff, nurses kamtam kini ki badai haka COVID ward kamtam kajing bon kajing bon kam kajing isnai kajing ki ba kimio awat banlek tang shahi yang ru ni haban penbiang ka jakasa kajing ki ni haban penbiang ka bam ka di kajing ki bat ki bon ki kenhun ki balang ki batip ki wan ban ai ki donation haka bangila ban pet ki bangila ban yarap na mata kita ru di jakam te ndak hadin kalaya kat bakanang ya kapor kat bakanang ya kapor pada ngi ba kelas sang hamduna te kum bakalong mental lingini tu ipiba hapo ka keyword ki jongi na da pipe hapo ICU isolation na da pipe hapo maternity isolation na da pipe hapo ka maternity isolation aduna ba ki nongpang kiba de ka ni ka covid UK 19 kiba affect ya ka one of the reasons ha ka jing pe hi ki jonga shimet hi nga snow ba ka de hi ka vaccination ni hang ni hapo hospital ki staff ni jong ki employees la jong ke bangidon kumpasan pasan pu arngot ki nong tre jong ko tab thop na brokhoi staff including ki contract staff mo bidon kumpasan pasan pu arngot nakini kum almost sans pa shipho ngiladep coba mo 92% ngiladep ya ka vaccination ka badai ka first dose marhang ni ngile da ka covishield mengiti pa state ni tinggiladep ni ka first dose the remaining 387 kablong 62% pada kiba dang remain mentaban le ya ka second dose te kata ka de ka way le se ka reasons ka ar pada kalong bal singalaban ong baling ba ka jing trade system ki doctor ba ka jing laban penbiang nuta pada ling ba ka jing ijong ka government ha ka bede bat ka ni ka COVID appropriate behavior ko nak kapor ki crunch mangkani bagi pat ki ban bot ikilat pilti mde bangin ong bangis ngo ba ka laduna kata-kata kum tangim la asuban kopi kini tengi dom badon kini ki restrictions ni kita ki ayumo ki ba ki protocols ki bangi haban bot mde la ki pet bahai mentan nak statistics ku mangapet ku mentak singar son terpin pet bayap kan no don laingot nakini ki laingot none of them have been vaccinated mentasi ka sense ka data ka mentasi ka penisai ba vaccination has a major role mangitip dan bijing keli ba mentawat ki vaksin ki kiyak ki klan de on average fina pe himta ki balayo vaksin de ki yo abiang sasisen ru ya ka covid ru kala along mile te penting pimdon kam su wat ban admit nan pimdon kam su ban yo ban ha ban treat ban ai ko oxygen kan ni katai komputer ki penisai kan ba ka vaccination ni ka tri kam ba kam ba but ni dei ru ngangi ti apa asal ni kren ni kini pat ni monitor nak kapor ben every week kawan ka report changi katnu bila ada le ke vaksin but ni syong ka committee pada ban page ki ba kemungkinan ki bompat lah nomor kidon ka tu ani percentage le singalaban nong almost 42 ki bompat le vaksin na pedeng kani ki don ki balik study leave don ki balik maternity leave don ki bodon kini ki ong ki taki morbidities mo pada negeri pat kijing stom ki bamlong ban ai tingi kimilenti but what kita ru from time to time on over a period of time kita ru ken laman le vaksin mar ko mengipe ya kapor bamentali li ki ong wat ki ba khaklung ki bade ban khaklung ba armet ni tai ru kamdon ganu ganu kijing safety ba mla ban ai kum ba kilong ha ki tu ki por ki ba menchua kan
Tinga so ban penpau ke jing ai ko beli pi ki doctors ki staff ki jung ki ba tristom met ban mesti ban ngani supet na ka government ru ka recognize pa ya ka contribution ke jung ki bat ki don ru ha ki committee ki ba fair jung ka state government ha ka be de bat kumno ban pet ya ki krom ki jing ai treatment ki dawai ki dasin ki be de apo ki hospital lani ki covid patients ada ka ba ki pet ya kan treatment ka ba de apo ka state ki jungi compare apo ka India ba ka jung por ka perthai ru ban pet kinu ki treatment ki ba palat na ka benta bala ban address ya kan ke issue ha be de bat ka covid ki covid patients kan Persi kalau akhir ba kan ma kumba piom menne ngaoi pi menne almost 60 beds ngidon ka be de nam tagi covid patients menta kalau apa istang kumba arpo tang ta pila ban ken ba almost ke percentage kalau long almost tang 90% kalau ban long bakala here sikat de ka jingdon yang ki ba yo covid na bat mena pet ne ki pet baham tu da bon tanti ki badon ha to kan level ban ong ban ai ki kata ka oxygen nani ban bu kata ki ventilators kini kita ikum bakalong ngaki por ki ba kham men shwa ke barak tu por men shwa teng di duna ka oxygen men miet ngap ban lek situ ngap ban lek ke pat ka government ngap ban korpat na ki private hospital ban nang rap lem kir ki duna ki sim nangi dengan semua ai ku ka state government kam tam po ka jingalam jong Dr. Amanwar ba simkia mai kini kamba harulu por ka bangi pentep ba kadon ka jingdona oxygen bangi mio na po ka supply kampat biang ti kamot kilap pen poi yang iru mat kum bakalong mentang gilong comfortable nomor ba nisim kanin ka oxygen nang ni na po Mekhalia Air Products but nisim ru nang ni na po San Baha Medicals ka tu ka badi ka LMO mo liquid medical oxygen ka ba yung ka cryogenic oxygen ka ba kile antai po sauli lingba chung kini kamot kamdon kanu ka scarcity lani ka problem even if god forbid bakan mundan kata third wave lani ka bangi om bro kan